Kajing ay bat kajing yet ba kajong U Blei u Jesus Christ shapi hagani ka step. Ya jingpuson na ktien kajong U Blei. Ginya puli na kitab Psalm kalanong ka basaw pupra kadukot ka bakat saw. Ktien ka baong na ba uni U Blei ulong U Blei jongi junam la junam. Unlong unong yalam jongi jin hadu kajing yam. Ktien ka jong Blei ka penkan mau hang ni. Bau ni U Blei u balong ru U Blei jongi. U Blei u batau ya ka beneng ber ka kendo. U Blei u ba katkum ka ktien ka jong Blei. U de U Blei u ba penlong ya ki bang ila ban yu i. Bad wadru ya ki bang im la ban yu i dag ni ka khamat. Uba ayangi ka jingim ka bangila ban em ha kini ka sla perthai baru ana pedeng jongi ngim shimla longhi padam dan manu bala penlong beriu yangi den de ka kti ka start ka jong Blei de ka kti ka bakrau ka jong Blei om dan riu start ka perthai bala ban thau beriu henre de tang U Blei hi U Blei ba ai kini ka jingim ka ba phla hadu kata baru ni U Blei ong ka ktien ka jong Blei u longru u nongialam jongi jin hadu ka jingyam u nongialam jongi jin hadu ka bakut ka jingyap ka kranch pang ka bakut jong ka jingyai lenti hagni ka slap perthai lesing ila yat bergila jam bon telikis nam hagi por ki blalet akwa ban pen kan mau ye pi long kum ni kum ba pi long benta ka de ka jing lam ka jong U Blei ye lam ye pi sha ka jing penem U Blei ye lam ye pi sha ka jing kurku U Blei ye lam ye pi ban ya ling ba ka jing tenjo ban wan dori ka jing em ka jong pi U Blei ye lam ra U Blei ye lam pem dan kam ban shep tieng la pi ha ban ya ling ba ka them ka ser ngeu ka jing yap kata ka jing yap ka nam la ban kata ye pi habo Blei u long ringkat bat pi bar habo Blei u ya lambet ya ka jing em ka jong pi ka jing em magani ka purthai ka long bon sien ka ba mayan ha ka ba ngim ju khamil ti kum ka ni ka jing em re ka wanja re ka kwa ban ba pentep ba kam don kata ka jing lingo la ni ka jing kendet hau Blei kam don kanu ka jing jarang khat hau Blei ba U Blei u bagi syakri ulong u bateblet batep ye ka balet batep ye ka menta baru batep ye ka ban sawan tadai na ta daw ni skop kemen bantep ba ka ktien ka jong Blei ka yithu ba ne U Blei u bateblet syapang ka jingem ka jongi ulong yalam jongi hau ni usnam u banwan hagini ki por ba kisngi ki banwan hatu pinget ba U Blei un yalam bet ye ka jingem ka jongpi lara pinget penlong ki basoken wala na fim patep ka ka banja ka jingem ka jongpi ken mau ba ki baro kinya trelang na ka benta ban pen bahaya pi bat ka ba bahatam ka don syakmat ka jingem ka jongpi hagini ka sngi ka benta ai ba kini ka ktien ka jong Blei kan rung ha ka download ka jongi pangin IT ru ila ka jong ka jingem ha ka jingyalam ba start ka jong Blei pemdei ban kuslai pemdei ban artetien pemdei ban syaptieng namar ha ka jingyalam ka jong trai ka don ka jing singan ha ka jingyalam ka utrai ka don ka jing sngo scam na ka benta ka buram ka bakrau ka balaban wanja ha ka jingem ka jongi Barang it scam hagani ka sngiru utran ya lam yipi shaga jingjap utran ya lam yipi naga benda ka buram ka jungu de doble ka jingsuk un long rengkat bat pi hagani ka sngi baro ka wai barang kwa ban pen kan mau yipi uni U Blei u ya lam yipi namar ba u ye jepi baroj u ye jepi kumba pilong amen.